Khasi Jaintia Presbyterian Synod today, inaugurated by Reverend Joshua Zemi, Moderator General Assembly, Presbyterian Church of India, on the 8th September 2024 at the Light Umkra Presbyterian Church, Ceylon. To God be the glory. Amen. Kumu moderator jangka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Padang, kapan pau kajing sengau yau belai, ubala yalam, ya ka KJP Synod Padang nadu balatung, haka pratarik jang September, hajar pusau, haka jing yat lenti jangka, ka baladap sis nem tam, ka khasau tarik jang September, hajar pusan. Kadai ka sinar sandi ka ba nengkong haka ba i balang baro akibadan ka sinat iyo iya ka ban raki ai ka jingku bulai ya kinong sarai pad ya ki paitlang jang ka sinat baro ka wei i balaya ai ya ka jing kesian ka barat ba ya ka sinat haka ba ka sinat kala pan pentulun ya ki babun ki kam haka ni ka program in your ngau ya ka history umno ka sinat jong ka sedang bat kumju ya ka vision jong ka bat ya ki kam ki babon setap jong ka lang bagi department ki ba prepare ai ku blai sa sisen ya pait lang jong ka sinat ba un a ya ka jing kesan ka ba rat ba ya ka sinat nang ni sa kamat nang ba ka sinat kanang la ban ya sa perang daga buah. Yai nguk yau blai abang ipai ya ka jingyai lenti ka balingkot jong ka KJP Synod Padang. Kendiat abang ipai sya ka history jong ka balang Presbyterian Rikasi Jaintia ikan mau tempang ni jungwan yok gejat u Thomas Jones. Hagan negeri gejungi nadu atrik benai Jun ciajar praspa sapuwei. Bat rolong unong mai pang ha ka babet yau sembai jong ka gospel. Pada din jong u lawan lagi weipat ki syakri ki jong blai. Bat kumta tang haus nem ciajar praspa saupun riu. Ngilayo ban bu yau mau nongrim bat ban seng ya ka balang ka panengkong hangatai anong saulia. Bat kumta daga jing IA ka jong blai ka gospel ka layo ya ka ban sapriang. Syakisnong ki ba marjan. Bat sigi weipat ki benta jong gari khasi bat Jaintia. Kumtang ilayo yakaban seng yaka presbytery aus nem siajar praspa nriu punyo. Kaban long kum ka buar balang ka ba kli do. Kisgi kisnem ki yan bat ki telun. Bat ka gospel kalapoi sigi kendong bat ki kensrat. Syatei syati ka mingi bat ka sepngi jong ini ki rilum khasi bat Jaintia. Bat kumta ka por ka poi baladai ban sendur tmai biang ya ka jing penyat balang hakani ka ri ka jongi bat kumta usnem ciajar paspa khandai pusan kadon ka jing sngu thu habaka balang kalanang kraw kumta ngidang gidei ya ka banang pentmai ya ka rukom penyat balang baka kam kanang kiu syaprang kumta lapia ya ka presbytery haki santeli hakaba ka shlong maulai presbytery kadai ka wei nakita. Bat nadu ni usnem ciajar praspa khandai pusan kini kisan teli ki prestri kilane bat halor jongki la seng ya Khasi Jaintia Presbyterian Assembly kum ka bor balang ka ba khli do kini kilane adu usnem ciajar khandai spa sanpau bat ndalapoi ho ni usnem ka kam kalanang kraw ka jinga seng yo KJP Assembly ka balang awa jejer usnem ciajar khandai spa anyo pusau la shim ya karai ban pia no lani ban by forget ya kata ke shlong maulai presbytery alor ki arteli ke shlong riboy presbytery bat ke shlong riwar dikini ki nriu teli ki presbytery ba penlong ya ki cepi Synod Padang ki laha papo jong kata ke shlong riwar bat nadu tau snem la ong ba ki syakri ki jong ublai nadu ki evangelist ki pastor ki teman basan ki long kemi kila don kata kajing duai bat kajing terang bau blai unang kerku ya kam
bat kinang pentelun stet ru iga gospel aki lum bat ki tem barok ki bahap hau put usam jong ke selong riwar presbytery bat kajing angnut kalong bahaka ya ka badai biang bada kajing tri sitom ga jong ki syakri ki jong blai ba kani ka presbytery kan sakalalong ka bor synod jadi ka bor assembly ha kata ka bor kumta ki kam ki telun ki syakri ublai ki IT bar ka gospel kanang yaj syapran badai haus nam sijar khandai spa anyo pusau kani ke selong riwar presbytery ka ong baladai pat ka bor bangin by forget aningin phek biang namar kala kraw kala san parat kani ke presbytery berkumta lapan khai ke selong riwar mingi bat ke selong riwar sepngi hendai walapan kha yakni ki artali ki presbytery hendai barok ki balang ki badan napo chong ki artali presbytery la te song ki do sai rupa dak tak yo ipau chong ki long shua ba ki balang ki badan napo chong ki artali ki presbytery badan menshua ka shatri chong selong riwar aka wei ke sngi blay un ayaki yang tak yo ipau bakila ban pen ulong ya kasinat berkumta hakaya ka badiang hun pada bakapor kala biang ba ladon ngeji kendu ladon ngeji selok na pedeng kinong syarai jo balang naduk ki pastor kilong kami temen mesan bagi kinong yalam jo jeng seng samla bakladai kapor bakat kum karukom penyat gam dan ka riti jongka balang presbyterian hari India bangidon kelenti kumno bangila ban yo lan ban penkha ila ka jong ka sinat bat kumta kinong syarai kinong yalam bat kini ki neutral presri kila thung ya ka wei ka komiti ka bakerpang kan penkre ya kan ka kam ka bayadai baga jingpan sinat ban ngayo ban kendu ya kin neutral presri ya kinong yalam kinong syarai ka jeseng kan thai bat kumju ka jeseng samla badadin bang nilai menjur lang ka wei ka jingmot bat daga jing duai bat daga jing shirham kini baro neutral presbytery kila rai hala ka jong dorbar ka jongki bangin ya pano la ka jong ka sinat kumtang ila pha yang ni ka kam sya ka sinat ka blalong hadkhia haus nem arajar arpau bat kumtang ka sinat kala shimkhia yang ni ka kam bat kala bo teng pat bani kren na ka sinat ka babut bat kumta ha ka dorbar ba ka special session jong ka sen KJP sinat mingi ka blalong hajuai hadin ka jing yepen i hadin jong ka jing selok hadin jong ka jing pison ka ba shimpor kambun ka dorbar sinat da ka wei ka jingmut ka rai ya ka ban pedang yang ni ka jing pan jong ki rutali ki presri halo ka nongrim bagila wan lengba ka lenti ka badai bat kumju ru bagila kot sya kata ka renjeng ban kersyan bat ban yalam ya lagi jongki balang ki badon na po uput bad usam ujongki bat kumta kila rai ya ka ban recommend ya ka ni ka kam sya ka bor ka bahakli du ke General Assembly jongka Presbyterian Church of India bat haka dorbal ni ka Biennial Conference ka basau pusau jongka Presbyterian Church of India ka balang balang Presbyterian Umroy Ribhoy Presbyterian Church Synods la pediang ya ka ni ka recommendation na ka Synod mingi bat kumta larai ka bantung ya ke KJP Provisional Synod pedeng ban ngayo ban pendep ya ka kam haka arpo atrik ubernai September jong tau snem arajar arpo ar ka balang Presbyterian hapo kse badapo jong gini snem ngila hapo ka jingpet ka jing sumar jong ka Presbyterian Church of India ban ka liang jong gini ki balang bagi Presbytery ka badon napo KJP Synod Provisional Synod pedeng Klay tray sitom bergelapan bianglut ya kecendong kam hakiliang baro. Bat kumta haka Biennial Conference ka basabusan ka balonga Chatlang Presbyterian Church Mizoram. Habala bisa nadong syadong. Bakila long ya babiang ban ai ya ka pastoral kel nga jing sumari ka balang. Kila long ka babiang haka liang ya ka ban kabiadai baka jing kersyan ya ka kam. Bat ha baka day bat kinong yalam. Lakalong ka bor sinot, ka jeseng kantay sinot, baka jeseng samna sinot. Ka dorbar hachitlang kalarai daga wege jengmut bangin aino ya ka full-fledged sinat ya ka KJP Provisional Synod pedeng bat kumta tang hadin katu kat ni benai la ong ba naga liang jong ginong penyaj dan ki officer jong ka PCI kila yo pat ya ban penbet bagi KJP Synod pedeng bat kumta la yo ya ban penlong ya ka jingtung dan ki inauguration service
ya kene ke KCP Sinod Pedeng ha ka Patrick Ubnai Wakandai Arajar Alpusau ha ka balang Presbyterian Laj Kra bat kumta nado bala thung ya ka nyu i ba ka kti ka jong ublei kala don rengkat kala yalam bat kala betin bat ngimla klem da aingu ba ublei ula jubam ya kene ka jing duai jong ki kemi ki pa bat kinong yalam bat ke syakri ublei ki blei no ashua jongi bat kumta ngidon ka jinget ke baskem ba ke KCP Sinod Pedeng kan yailong ka atiar ka bantai ya ka balang Presbyterian hari kasi jantia kum ka khot ka bapura jo KCP Assembly bat kum juru kum ka Sinod ka bapura hapo jong ka balang Presbyterian Church of India. Shaka menor, yaga chinya lente jongi, lembat kak neba e jongi,
naka office jong ka KGP Senat Pedeng ngi ai koblai Senat Sunday ya baro ki presbytery ki district pastorate Batbalang hapo ka Senat Pedeng katayaw ka baar jong benai nailo man lakas nem kamde tanggas ngi utrai kumajulong ki we pat ki sing utrai hapo jong snem nrega sing utrai ka baar jong benai nailor kadai ka sing utrai ka bakarpang hapo jong ka KGP Senat Pedeng habaro ki balang ki district bat ki presbytery ki bahapo jongka hagini ki jingya inti lais nam ngi aingo yoblei ki don lightly ki aka ki ba pau shai kedar ya kan nongrem ke bas kem ke badan KGP Senat Pedeng ke badan kong ka jingilong ka wei hapo jongka senat wat lada ki presbytery ki jongi baro nrutli po Senat Pedeng ki sispa kandap sautli ki balang bat kitnat balang ki ba hapo jongka kebadan ke jekaba Pedeng jongka KGP Assembly wat ladang idon halak jong kitany ki dong ki ba per hoj ngila menya per lesi hagi kattu ni ke benta haga jing syakri ya ka kam mereka wei ke ba pau sai ka long ka jing yalong ka wei ka jongi haga ban tre ya ka kam jong ka jing syakri kum ka senat kumba ublei ulashania ya ka lengkor hangi kabaar ka mission kabaka KGP Senat Pedeng kayeng hagini gilais nem kumba ka senat ka don ya ka jing angnot ka jing syakri ka jongka ka long omtang hagaban syarai ke balang ke badan po jongka bat ban sai ya ka jing syakri lang baga tin ke jomblei Henry ka KGP Senat Pedeng ka yengru naga benta ka pule ka puthi ka imlang ka salang naga benta ka jingbom hok bat ban yo ya ka hok ag beladu no ya ka bat ka yengru ban yo ya ka jumpan imlang ba Jesus Christ ha ki jaka ki baga Senat Pedeng ka angnot bantrei kam tam ha ki ban siem ki bagador bat ka balai ngi aingu yoblei ya ka jingtrang kebadan nadu shua ban penlong ya ka kum ka senat ka bapura ngi im ka perthai ka bakala ka imlang salang ka bakala nrei ka wei ka bangi aingu ka mensim ka badan haki kun jong ka KGP Senat Pedeng haki balang ki bapo jong ka hoj haduk ki presbytery baka mensim jong ka jingtrang ban penyat caprang ya ka KGP Senat Pedeng kam kela ngi aingu ya ka jingilong ka wei ngi aingu ya ka jinglong shitli ke badan haki kun jong ka KGP Senat Pedeng hagi district hagi presbytery hadu ka senat langba kitnat tri kam ki ba per jongka habang itre ya ka kam ka jongplay ka kubor jong ka Senat Sunday kaman kong galong ka khot nung kong yanga yangi iwe pi we kum git khot ka ka banga ngadon na ka benta ban penyat saprang ya ka balang ka baar yanga shimat kumur khot jang balang haga jaka ka banga ngadon ka balang ka banga ngadon kan no senyang ayu na ka benta ban nang pen klan chisu ya ka jing syakri haga senat kabalai ka kubor ka Senat Pedeng ka khat ingi kalong bangin ay ka jubab omtang da kektin nroi hakikam haga jing aingo haga jing sngongu yoblei lang ba ka jing duai bat lang ba ki sap ki bawlei ai ngi bangin sei nak bentaban penyat caprang ya ka senat ublei ngker ku kerpang ya ki kam haga jing syakri ngi aingu ya kena mensim ke badan bang ngakwa ban itu bang menta ngi yo iya ka jinglong kawe ya ka jing terang bat ya commission ke bang ngidan ublei ukar ku kerpang ngengech scam bangin la satang katu ke nepor naga menta
ban sedang ya kam naka office keba pura jong ka sinat keba menta ke kam kadang ya cacai bat la pendep pura yagi santli Islam naka hagi santli mara jong ka ublein ku gerpang naka benta jong pi naka benta ka buram jong amen. Theological Education Department kadai ka wei ka tnat rekam chong ka sinat pedeng bat kane ka bakmi na ka benta ki balaj pule theology ki ba hapo chong ka sinat bat ha kane ka department ki don ki bala pule ya ka MTH saungut bat ki badang pule ya ka bidi life saungut ka mission an evangelism department kadai ka wei ka department jong kasinat ka bapej bat ka bakmi ha ka ban pen priang ya ka gospel Jesus Christ bat ha ka ne ka department ka donru ya ka wei ka mission sentar kami khot ka penuslam mission sentar bat lingba jong kane ka department ka donru ka benta ka ban kampanyar sesok ya ka cingpen priang ka gospel bat ka pen kreru ya ka skim na ka benta ban penyar ya ka kam ka bakongsan kalong hapo ka skim menteri commission hapo jong cela sabar cela bat kumcoru sabar jong kari dia ka terus department kadika wei katna rekam jong kasinat ka bapej bat ka bakmi ka basumar ban bu bej bat berhenti ya ki documents na kamta ki cakapta jong kasinat ka sinat of his administration department kane ka department jong kasinat kadika bakmi bat ka bapenyat ya ki cingdon kam jong kasinat bat hagane ka department idon ya uwei u senior executive secretary uwei u executive secretary uwei u akuntan uwei UDA arngut di LDA bat arngut di driver kom pion ka cingi seng kenthei kichpisinat kadai ka wei katnat rekam jong kasinat bat kane katnat rekam jong kasinat kalong ka wei katnat rekam kabapnyaru ya kikam jong kasinat bat kane ka katnat rekam klayoru ya kaban ai ya kata kecirap lingba jong kaskhim ai ching yarap na kabenta jong kitu ki long ying ki basyam ya ki ching na kabenta jong nusnem ubla letno kane kaskhim ai ching rap jong ka ching sengen thai klayo ban ai ching rap ya ki nyau ngut da kaba ki chiet na ki atli ki presbytery maka don ka wei pat ka ai ching rap jong kane ka chi sengan thai bat kata kalong ka ching pin na ying ya ki long ying ki baduk ka chi sengan thai klayo ya ka ban pin na ya ka ying na ka banta jong iwei ikon swet ibadan hang tai hapo mausir aka mau kun reu presbytery bat ia kan ka ying la yo ru ban IT haka life waiterek January arpel arpusan ingin skam
bau blei un kerku ya kaci sengentai makan la banang ya chaprang mat ban le iki bakrau ki bau blei la pensiat haki na kabanta kaburam chungu kawai ni ki kam bakong san tam jong sinot kalong ban pen klan ye ki kam sharai balang bat kani kahap apo ka jingpe jingkmi jong ka pastoral ministry department kani ka department kapait na kabanta ki kam ki bidei bat ki ordination lembat ki wei pat ki benta ban yarap ye ki pastor ha ka jing syakri ya ka kam ka jong blai la kalong ha ki presbytery ki district pat ki balang ru ngi ai ngo ru yo blai ba ka jing angnot jong ka sinot kalong ban yarap ya ki presbytery ki ba kham talot bor bat ka sinot ka shim ya ka jingkit kli ban create iki provision na ka benta ka kam sharai balang hak ba da ka sinot ka yakit ka yaba da ka wai ka mensim hak ban psa ya ka jingbam ki ba ka mensim ya ki khon jong ka balang bikin nangyay san hapding ki ba kum kini kisngi nalor kata i presbytery ru kila ya ban one siya ka sinot ya ka ban pan ya ka provision baka sinot kapdiang da ka comment but yakini ki provision ka way na ki kam ka bahakmat ka sinot ka don kalong ban penrung yakitu ki theological graduates katkum ka list ka baladon ha ka seniority list ka jongki but bakin ai ki jing syakri na ka benta ka kam isngo komen ban yathu aphiru bahadu menta ngidon prangut ki retired pastor san pulaingut ki ordained minister but khat khandaingut ki pro pastor but paro ki don praphongut ngangai bakani ka jing syakri jong ka pastoral ministry department nalor ka bapet ya ki pastorate ka danru ya ki post ki bakerpang ki ba ki pastor ki tre kum ki chaplain ha ki feel ki prepare kum ki industrial and institutional ministry but kum ju ru ha ki school ha ki college but ru ha ki mission field jongka ka Christian education department ka longka weipat ka department ka bapet na ka benta ka jing syakri ha ka jing dei ba ka jing psai ka tien ka jong blai la ka long ha ki school pen pau kum ju ru ha ka Christian home and stewardship nalor kata ka pet ru ya ki artli ki school jongka ki badon hapungtung ya ka balai kerteng ka khar arblang higher secondary school pongtung bat kum ju ru ya ka riwar mingi presbyterian secondary school ka badon ha umtong hapo kamau kanro presbytery ka social and economic life development department kalong ka department ka batray nakbandaban kentiu ya ka roy ka par ka bha kamiat jong ka imlang ka salang bat kani ka department kalong ka way department ka simkhia ki kam ha ka ban penlong ki program ki awareness program ki seminar bat ki way pat kum ha ka ban kentiu ya kayo ka kot jong ki babun ki briu ha kani ka sinot ka jongi ha kani ka department ki donru ki chingtoi kam ki jongka ha ka blaseng ya ka vocational training center ha pongtung ka ba ai jingi kai ha ki program ki project ki prepare na ka benta kumno banyarap jikito ki bawan cha ki training bala shai lek singi kinla ek ban seng ya laki jong ki kam ki jam ki jong ki bakin la ban yeng hala ki jong ki kchat nalor kata habangi phai ya ka jinglong jingman jong ni ka perthai nala ki jing sniu ki ba buon ka bangi yo i ka wei na ki jing sngo khia ya ka department ka don ka long kumno ban tai ya ki jing im jong ki tu ki blang ngop aka pam ka di ni ki badon kam ya ka jing slok bahoni usnem menta kasinot kalapli ki artli ki counseling center jongka kawai hapen usla bat kawai pat
hanyomer. Bat ngidon ya u counselor u batrei nam takdika kam bangangait scam paling ba ka jing syakri ka bingdan ban ai ni kolong counseling center kan long ka jingker khu ka bakraw ya kitu ki banwan syakini ka center bakin yo mat ya ka jing patmai bor ha ka jing im ka baka jaman sim bat bakin la man light no na ki jing snew ki babon jong ka dika perthai ko we nag butlum u bakraw tam hapo jong ka sinat kalong ka jing trai kam jong ka finance department kani ka department ka don ka jingkit ka bakhya na ka benta ban pentelun yaki kam jong ka sinat haki liang baro pan ngi aingo yo blay bada ka jing yalam ka jong u ngiyo i pa ka sinat kala nangla yak bani pentelun yaki kam ki babon leng ba ka jing sa ibor jong ki khon jong ka balang nadu ke presbytery ke district bat ki palang he nak benta ke jing trai kam jong ka sinat hauni usnem arjar arpusan ka sinat ka balalong hakabalang umlingka kalau priang bat menjor ya ka budget ka balong san crore sau huilak san phundai hajar san spa nyopu sau tingka bat ngingait scam bo blay unker khu ya ki presbytery hadu ki balang hi bekin la yak bane kit chit rem yak kam ka jong blay leng ba ka jinga sei bor chongki ni aigu yo blay ba ka jinga lenti batang khindet snam ben ban da ka jinga lam ka jong u ka sinot kalala ban thiet yak jaka hang tei ha phnai de meu nak benta ke jing thumu ban tei yak yeng office sinot jongka bat ke area jongka jinghe kani ka jaka kalong lai puar hajar sispa knai pusan square feet palathit yaka hakador sikrur nyolak praphulai hajar sanspa tingka lasdang yaka jingte yaka sinat office building ha upnai me jongka snam arajar arpulai bat menta kani ka jingte kalanang ya seprang hakabalala yakban penyeng pat bantai yakaslap kabalong G+4 bat kani ka jingtray kadang ya chat kani ka estimate jong kani ka sinat office building ka kot baro siya ka 100 crore prapsan lak tingka hadu uni usnam bamenta kasinot kalala yakban penmi lengba ka jing sei bor de ki presbytery ki district bat ki balang ho iki riu simetru kalakot kumba arkrur pralak tingka ipen pau ka jing sngongu ka bakraw sikat dei nak benta kitu baro kiblay don benta hakbania sei bor sya ka fon teyeng jong kasinot office building ublay unisnay ban kerkhu yapi iway pe way kiblay no kluit men siem syakni ka kam pan ngingait scam ru bah ka way ka sngi kani ka jingtay on sala pan pendep yaka to ublay unay kerkhu yapi ha ka jing syakri ka ba pipi don ban ai bat pangangait scam baka sinot kanangla ban yat syaprang ban pentelun ya ka kam ka jong blay na katay ka jaka onda sinat office kalayeng ai kublay ipi baro ki paramnget ki ba e ki jongi ki bran hakin rutuli ki presbytery jongka KGP sinat Padang kumjuru ikito baro ki ba page bagi basngap ka spine network channel jongka sinat Hakajing rakhi ka jongi ya ka jing dap sisnem jong ka jing thung ba ka jing penkentang ya ka di ka senat da ka general assembly jong ka ulang presbyterian hari India ni ai ka jingu ba ka jing ro rio blay bala jubab ya ka jing duai jong ki long pa bi ka long kami jong ka Shillong Rewire Presbytery ki ba ka jing duai ka jing ki ka long ba sisen ka singi kene ka presbytery
kan long ka himaba ka jong Emmanuel. Ka jing tumu bakongsan jong kanika sinat ka bathamai ka jungi ka long. Ka baningkong ban pen klan bat penyar ya ka jing tray mission hagi po jong kini ki presbytery. Ban penyar ya ka jing tray mission wat sabar na ki po jong kanika sinat. Perwat sabar nalaka jong naka ni kari kami ang friend mission kabalai pan penjan iki balang ki district bagi presbytery syaka sinat bagi nyo ka mensim jong ka jing sautrai bagi jing saukit kli ya ka kam banyak tore lang bat ki wi pat ki bor balang kabanyang ka partnership in mission. Kibala itu daka General Assembly jong balang Presbyterian hari India. Niwat bat ki way pat ki balang Presbyterian. Hapo pat sabar nalaka jong kari. Saka way pat kabangi kwa kalongan penklan shosho kam pastoral ministry jong kasinat. Hagi jadi begini ngakot ngakentu ngawer ya ki para pastor ki para no syarai panda tray ka kam daga mensim jo ka jing e ka mensim jo ka jing soket kli pat ka mensim jo ka jing IT lot agri ka por na khot na kenturu e pilang baro ki para bengej apo jo ka sinat ba pin tray ka kam ka jong blai ba ban penyaj bedru ya ka kam ka jong kat kum kejing bu bet bu renti jong karkom penyat balang balang Presbyterian hari India. Ublay undor ringkat. Ublay unyalam yang ngi kum kesinat. Bangila penyat caprang. Bagi nom syanya haga bor kajungi. Haga jing start kajungi. Andingin yat caprang. Daga jing petin kajing alam kajong mensim ko jong ublay. Tu ublay undor ringkat. Pat pilang baro. Ngin yad. Kumakaktian kajong ublay kaong. Ko mensim jong nga. Tu yad da kabor.